Khubor baki kemi ki kpa ka jilla Meghalaya kham tam lele ki basong basa Shillong bat hai kinong ba district ki shong sir na ka jingsha thombor ba jingja miet ki Samla lut Kynthei ka sarkar Meghalaya lengba ka tanat social welfare kala Rakhe ka Sngi Kyntiew Burom mi ki Khun Kynthei International Day of the Girl Child 8,000 arpusan rengkar batkari India barok kawe haka khatlai tarik risau 8,000 arpusan halarity auditorium mau ka siang Hakane ka lumpung Kyntiew Burom mi ki Khun Kynthei la penlong ya ka jing phai din ban pet penya ya ka jing kiu shaprang jong ki Khun Kynthei na Kylleng ka jilla ki balapan isha ba ki long ki bor ba ka jing kermen ya ka lawe ka jilla ha ki por bandang wan Umentri rangba konrat ki sangma ka Dr. Amprin lengdo bat uba pol lengdo kila long ki kenram bat shimpenta hakane ka Sngi Kyntiew Burom ya ki Khun Kynthei jong ka Meghalaya ki officer kinong hikai ki kmi ki kpa bat ki khna na ki san photeli ki school ki la pressure raham ya kani ka lumpung ha kani ka Sngi ki kimtien phira bala sot kerpang ha kani ka Sngi kilong ngade I Khun Kynthei ngayalam na khmat ban wanra ki jingkala ki Khun Kynthei ki lot ki law ya ki jing e baro the girl I am the change I lead girls on the front lines of crisis Mar yasdang ka jingalang layas ngap jar arminit ban kan mau tempang yaki khna red ki balasha thombor ba du e yaki jing em hakini ki khndia tayo balala haki kti jong ki runar thrang snam haga jingkran menteri rangba ulajer ba nyotang yaki program ba bonjat ba sarkar Meghalaya krale na ka banta ban Kyntiew yaka kwat khya karoi kapa bat ki lat kamai ka ji jong ki longkmi bat ki Samla Kynthei haki phang bat ki sap ba bonjan Hagani kalumpung la yoru ki jingkran aiman sim naka Samla da pisha kharbani kanong seng yaka Majestic Dance Academy bat naka Samla Angelina kanong elekai baduna ka bor met ban prslur ki we pat ki Samla Kynthei ki bala wan shakane ka jingelang lapan iru eka phlim lingkot ka payade bat ka jingkot jingkhia bat ka jingle khu le suba da katanat health and family welfare